Tonga aingu yo Blei bangalala biang ban monra shafi ni Jingshakri kabaar kabang kren shapang ki Mawjynthut haga Jingshakri yo Blei menin gisngi ngala ai ka to Jingkren kabalong ngaklempat rung shagita ki Mawjynthut ringa klen ngala kren ba kadan kamingi ba ni day ban snutho ba ublei kwa ingi bangin long ki Mawjynthut Andrei bangin long ki Mawjam baki wei ki briu ki niyo banya chikman baki na ban poi shigatong du jingam nginong ki Mawjam ki babuan kamtam bakin tip yo Blei bakin poi shigating pendap iga jing tumu ga jong Blei ga jingam kalong ka jingkar khu yo briu kalong ka jingkaman ni nga ban ifi ladangila ban long ki Mawjam ya noriano hagani ga perthei babaro kinya poi lang shigata ka ba Blei tumu iki namaru Blei ulabu yangi hagani ga perthei ombang ini penwit yaki briu Hare ulabu yangi hagani ga perthei bangin ya rap yaki briu bangin long ka lenti bangin long ka jingkershan ka jing aiman siem bangin yar ka donot bangin long ka jing kentukan pam ka jing ya kershan lang hakiliang di bobuan nasutanat ba abang kren yaki Mawjam ka bamut bau briu udah naga jaka ka ba tip lentin rehab uyo ibi kila dan na paki Mawjam uyo naga tagi Mawjam ba unpoi shigitong tuwai meta ga singi bangin naga jingkren jungakan penlong yafi Mapinyo ki eki Mawjynthut aga jingam. But nga da duwai baga ni ga jingkran ka jongam at aga step kanum long ka bala no ay. Nama ngan syong aga way ga nongrim at aga sngi. Kabalong ka Mawjynthut ka ba kraw palat iya ga jingyay nanti. Kani ka bangan pen iya fi man aga sngi kaday. Ngala ngan ong unyo Mawjynthut ubaning kong uday ubangi day ban job no. Ubangi day iya ka bangin pen prano bat ban pen bek no ladangim pen bek mday tang ba unyo Mawjynthut un long Jynthut iki way hare unyo Mawjynthut un pen long Jynthut yangi bat day na kataga daw habang ngakran unyo Mawjynthut ubaning ko ngakwa ba pinda penlet jingmot ngakwa pinda pet baha sngap baha pet baha nagakien ka jong Blei la uday na em unyo Mawjynthut ubangan pen fi agani kapor fi ibunsin ndang Jingshakri yo Blei ndang ilayat ba ga Jingshakri yo Blei ngalap dan lightly ki aka ki bangi chukanno haga jingam nda habangi yakendo yaki jing baklala ne yaki jing haga jingam lightly the snap hai kata dan lightly ki aka ki bangi chukanno haga jingam ki bapen thut ki bapen wit yaki jing ai nanti jingi baru Blei haga ni pertai nda jai ai ka bakla kanu kanu ka bangi la dayban le ran le se kajing kendo ki balang kajing wet kajing thot ingi kawai ka bangi jukanno kadai ngi jukanno ka bang snosi kadai bangi kenno wat yo Blei ro nda bangi ja kajing kajing em ngi si ong kani kadai ka bo Blei le ja ki snosi kajing em pi kenno yo Blei but pishimbo Blei ulang ni sai kenno ba yo Blei Gaji igi briu khamtam lele akapor ba yap briu ngaju sutiang igi niru nang perkhat ngaju perkhat ba igi niru ngadang kena hadum tagisngi bangayo igi briu ki pli ki bangop agi di gabam bi ya jing em ko kulumar nda haba ki pang kabaning kong ni ong tunju Blei ndaki yap ni ong dei Blei bashim kata kadai ka bangayo sngaw na do ngadang kena hadum tagisngi but ngakwa ngan ong fi ngimnot ong yu tu briu em kulumar ngimnot setiaban ong bo tu briu bakla gajing em uyap bo lehi naman bo ngim yo iyo Blei bangin lat yala dingi keno laga keno yo Blei kabaar kadai ndangi kendo igi jingja gajing em
ngijukan no yu setan. Taruh ke dia mengalam. Man baja ke jing em ni ong bet upaman, dia upaman ubutrai. Dia setan, but ni blame bet yu setan malah kepor. Ni kena bet yu setan. Nama dia setan ubale iki. But ngakwa ngan ong ifi depet bah, kidan ki bah ngakwa ngan peni ifi bangini Syakri bahayu Blei begini ya syakman. Ngam ya sya yu setan. Ngam au mga iit setan. Henry ngakwa ngan ong ifi. Pim iit yung nong pinihapriyo, pim iit yung nong tu nong luti. Henry jaga aka upapiliw tu bala julit tiyatang, bala jutu tang usakan no alun baro. Ngakwa ngan ong ifi agani kapor tang ki jaga aka. Ngikin no ladangim kan no yo Blei ngikin no sa yu setan. But kabalay, kanama ng Islam. Nda jaga aka, ngijukan no bet yaki we, iki priyo. Ngi ong bet nakadaw jong ita na idaw jong ita bang ilong kumne. But nga kwanga nong ifikin iki light li iki bang ijukan no nang ikan do iki bejaga jingam. Kin mau nga kwanga nong ifik ni kapor ba pidevin skill to. But ngim juk hamiyet yala di. Ngim juk hampet yala ka jong jingam. Ngim juk hamperhat yala di. Ngilong kumno ka ega bang ile. Ngim ju ailat yo Blei ba un yet ya jing em ko jangi ba ngim tip na tien ko jong Blei la ka don ni em ko jinglong hangi ko balang ka Mawjynthut ye ki pupun ki brio bat ye ki ba yem asam ki marchan marpa ye ka kamu Blei ye ki jing trei kta ni kno bet yo Blei la ni kno yo setan ni kno iki way ndai ngim ju pet ya di na ka ta daang an sedang yo ni Mawjynthut ubaning ko Dakabangan ay kerteng yun yung Mawjynthut ubaningkong Mawjynthut jong kamaladi. Uniyo di Mawjynthut ubang akwa matagasngi. Bangan na pensyay bahay pi, nga nakren na karukom ka basyay kadar. Naman uniyo Mawjynthut ubaningkong, uniyo Mawjynthut uba ngala ngan ong hangni, uniyo Mawjynthut uba sirkaitam magajingay nanti. Ngayt pinum sngoy ay ngan ong nga nagaktiyan. Ngam da wanra yo setan ha gijingay nanti gijawa. Ngam da bu yo paman ba udan bor ba ngay kindu agani pertai. Henry gijing ka ba krautam ka ba ngay kindu agijing hagi por gi banang sedang adu benta. Kadai uni Mawjynthut jong kamaladi. Ngan sa pensyay nray tong ini puli kendiat. Ya kanina ka gospel ka jong Matius. Kanina ka bajrong. Ngan peni ka gospel jong Matius kalau nang ka bakan rio. Napi puli ang ni ngadang sidap karan ni kani man Sunday. Bau Jisu kuli ka sanranu ong ki priyo ki ong ngay ngaw de. Dan ki sanran ki ong dan ki ba ong de Yohanes na Baptist u Elias lani u Jeremiah lani ki piki nong ito pau Jisu kuli ki ong. Pipat pi ong de u Petrus u yang ito ong melang u Chris u kon jong Blei ba U Jisu ito waang sok mame ko siman ukunu Jonah na bagado bagasnam kim simpen kata amen re kupa janga ubahabne kabamut bau Jisu ukumen kata u aika jing yero yo siman yo Petrus sangi bau jubab kabada jing pen pau ko jong Blei but ngakwang nang ifi kata kadega besisha ngaladep kren hana de pipuli sharum nagadkhat ka ba arpu way sngap ngan puli gani da perkhat ba da pelajimut dengan puli. Nado katau Jisu ula sedang ban peni gi senran jo. Bakadai uban let no sa Jerusalem ban syaru sibun ki aka na teman besan. Bat na rang ba lengdo, bat na nong tok di, bat ba on peni ap ru yu. Bat ba on peni pat yu ha ka balai geski. Ndau Jisu itu ikini ki aka senran u New Petrus uang kumni ka babu kong akan khot ka baar buat. Habau Petrus ti ula sim kerpang yu ula sedang ban sneng yu udaong. Sengapa ha uang kumno? To isen ay yala di kutrai katakan omlong yu me. Ngan pulis wa. Khot baar pulai kong. Habau Jisu ti ula pai ula ong hau Petrus. Kelek
Shadien jonga me usaitan. Melong Mawjynthut yanga. Naba memnyau yeki eki jong Blei. Henry yeki eki jong Kibrio. Ngakwa yaganing na kren bahaman tayo sngi. Halor ke Jingshakri ke bangadon. Kan pensyai ru yefi menagasin nagani ke Bible. Fiyo iyang ni compare what ladau Petras udan ke jingpen pau no Blei. Bau Jisu uday Chris ukon jong Blei ba im. Compare what ladau new brio udan ke Jingshakri no Blei. Compare adu kat no udan ke jing snow to yo Jisu Chris. Henry kat ba ka maladi jong u kadang im. Unlang Mawjynthut bet haga Jingshakri Blei. Fi day hanta finla. Ba wat ladangi Shakri u Blei ngila bandai kibriu kiba katnu kiba kibriu kena pet yangi. Ngila ban kren ngila ban snutu shibone ke Bible ngila iga ban langka jingmen toy ki way pat le se ke jinga ninti jingi hagi bobon kiliang. Henry nda haba ka maladi jingi kadang yang. Finyo I ngidang lang hi ki Mawjynthut hagi Jingshakri. Ngalap ye gini ke jinga nanti bala dangim check ba ye gini ka mga kren. Uni Mawjynthut jang ka maladi uday uban penyap ye ke jingim jang ke jinglang mensem. Uban pen wetlut ye ke jing kot ke jang Blei. Uban pen jatlut ye ke jinglang jingim barok ka babha ka bangidan. Bat uban pen wetru wat ye ki way bat kan pen tutlut ke jing day baru Blei. Nagtakadaw nga kren sapang ki Mawjynthut haka Jingshakri Blei. But Mawjynthut ubaningkong ubangalap na kaniga Bible uday ni Mawjynthut ubaw Jisu uang yo Petras uang. Kilet siya din jonga mel satan melang Mawjynthut nga. Fi Jisu mday ba ukano yo satan ni upanlang yo Petras uang satan yo Petras. Balay uang satan na mau satan uday no Pentut. Nere hangi Jisu wanra yo Petras uang Shadin jonga mel satan kabamot ukuran bet yo Petras ni. Wat lek penkelanya gani ukuran bet yo Petras. Nabar lada ubriyo hi umpat yap kamaladi. Undang bet ke jingwet. Undang kum setan hi bupenwet ban uyai penwet bet. Un penwet ado kabakut. Ban ubriyo budan kamaladi un penwet ulang jingwet un tut bet un wet bet. But day na kita daw sngap ngan pen iya fiya kani ka jingjang ni kadai ka mga syet sngaw lengo. Nga da sngaw playa kani. Baka Bible kaong na kani ka gospel ka jong Matius nang ka bakhan riyo ka ba arbuay. Bandaw Jisu ito kum no bun sa siya Jerusalem kum no baki rang balang do baki nong tok yung piniyap yung ubo sa mi pat kasi balay. Marsan ong yung nga yakani ngam laban perhan. Ba Petras nga ba mo nga ba gini. Petras hangtay haneng uong melang Chris. Ukon jang Blei ubaim kabamot uyo yo Jisu bauday Blei. Filapin mudur hang ni nda habaw Jisu pat uyo to ba unsa siya unsa yap. Ba Petras udah sim kerpang yo nga snol ngo ini kitien baong ulas dang ban sneng yo. Bat bay tay kitien. Nganong kerki nga kwa firu nay kerki. Ulas dang ban sneng yo Jisu. Mudur vi lada ngamen ta nga snot ho yo Jisu uday ukres. Ubalasle jong Blei. Ukon jong Blei ubaim. Taray ngan nuot mangan tani usirot bet mangan sneng yo. Mudur daw Petras usneng yo Jisu. Hangtapin sa lap iya ka secret. Hangtapin lap iya ka barian ni. Fi kamaladi barabor kapenmatla yo brio. Kamaladi barabor ka iya ka jing snot ho jo brio. Mudur Petras usneng yo Jisu. Ngan ang bet nakimay kintin, mudur brio usneng yo Blei. Fiju perkhat ya kata, babilapan sneng yo Blei. Nakatakadaw finlap mga krani ni kitin,
ngala yo jingkar khushibon nang ni fi hang ni finlap bau briu badan ka maladi sngaba unut ban sneng wat ya ki briu ki bala long ki nong ya lam ki khra namar balai ka maladi ka kentiu ya ladi bat nda kentiu ya ladi fit yo issue ya la ka jong ka jinglong finut ban sneng wat kita kiba dei ban ya lam fi fi ngakwangan peni fi kam baklaban peni nong ya lam kam dei ka baklaba peni hare ban bo de ka tien sneng Kena ketien ka bam sengau tenan. Pim la pin senang yo Blei. Udah Blei was senang ini. Wa wali senang ni ginong yalam ngakwa fin kentu fin pen I. Dah kecing sengure. Hendai beliau badan ke maladi udah sengau ila dia bulang halor bani o Jisu. Udah sim kerpani uang nganut ban uang ngarut uang me angkum no. Me men yap men syak sitong. Kata kapam la long inga. Nama melang Chris, melang khon jong Blei be im. Kau men syak me sengau tu nama ka maladi ka pelang yo Petrus ba sengau ba Jisu sengau tu ba sengau tu Petrus. Pin lap ki beri badan ka maladi ki sengau batang maki ki sengau tu ki mai ki sengau tu. But day na kata-kata udah sim kerpang. But udah senang kamat udah mai, udah kenhit, udah duma. Udah ang usnang rukum na miti bang. To isen ay la dia ku try. Kata kam long ime. Uang isen ay ya kaladi. Hang tafin lang bau Blei. U Jisu ang nga ni toivi. Fitibam u Blei berbor. Uji alam mi kibriu ki jaka ki be na pet bahai kata kitiri mengikran. Lada fiya kendu jing aba pi Shakri Blei ka dau ka dei bo Blei ukwa ban sanar pernah yang itu ke maladi ki jofi. Da ki jing kendu ki be but dei na kita dau lada pi kwa ban kiar na ki jing kendu ki be ki jing em ngakwa ba pen peniap ya kini ke maladi. Hang ni u Petrus wang to isen ladi katakan jaya be. Marsan ang nga tao Jisu ikum ba umeding ikum magkakil jingdom upai siya Petrus baru ang ginikitien siya din jang amel satan melang Mawjynthut ya nga naba mem nyaw iki jang Blei iki jang kiperyo finap ka maladi kalang haduk ata kalay perkhat tang yaladi perkhat may tang yaga ya kata ka ya day bat ila di kata ka personal interest kam nan jing day ba Blei ba ini kata daw Blei usngot ho ya gani ba kata ka jing kata ka maladi gani ka ba perkhat may tang ya jing dat ya jing men toilet jong kam ju perkhat ya jing ya kata ka ek ba kan jaman siya ka ek jong Blei bat ngakwa ngan pen fi ya ni ka kitian singap paham ta singi ngan da ya jingay ba na mga kwa ba hindi yo ya gani ba Mdi tama nga sipin nga kwa nga pin kumno kaniya. Fi nda fi puli na kini ka Bible nda habaw Petrus usha dumak au Jisu. Namar ba dumak yo Jisu. Fi puli na ni Jisu wang sedin nga may setan. Melang Mawjynthut ya nga. Nda uladep ay yo Petrus ni ukuran ni gisandrahan baro. Jisu ukuran ni gisandrahan baro uang dekat ba arfu sao. Anakumta ujisu ulaong haki senranjo singa ba ukuran lang ibarawang lada unuru uman banwan na diin jonga singa ba wang ay ba unlen yaladi kata kadai ka bang kwa ba pindishay lada fikwa ban buat yanga ang ujisu pinhap ban len siwa yakaladi self yakaladi Bat unra yala ka dings na bat unuan buat yanga. Na ba unu ubamut man pen yala ka mensim undu no ika. Bat unu badu no ika mensim na ka benta jonga unsyamena. Fi hang ni ngan pen fi yaga jing kraw jonga ni kitian. Na fi Shakri o Blei. Pi hap ban snut ho yaga ni. Bangim datan jing palat balu setan. Ngim dadan jing apalat bagi beliau. Kebangidan jing apalat kadai bat kanihi ka maladi la jong.
ngakwa fin pet bahaya ladi check bahaya ladi namangan pen I minta gesngi gani ke jing shisha bala da fidan jing aga jing im da pet ba hot ngam au maka jing kamuan lagi wei kawan ngam au maka jing kamuan na usetan lagi bo jing dum kamuan kawan hene check bahaya gani ke bang kran ba khambo ni ke jing ngam da ngai bo setan un wara jing bala gesngi nga na mga tip bo setan dan bori ke briu ke bala shakri u Blei Henry kibriu bala Jingshakri u Blei kidan uni Mawjynthut aga jing im jonki ubau Jisu u ong u Petras melong Mawjynthut na mabeperkhat pangeladi. Fi day na katakadaw na pipuli ang Bible na kasiti Galatia na kalanang kabaar tawan na puli ni siti Galatia kalanang kabaar na pipuli na kadakhat kabaar peo hamni finlam hagad khat ga baar pho yo apostol Paul bu Quran kumne snap lasa narpna yanga lembat ukres penban nga im hendrai mga syu hendrai ukres ken u im hanga bat kata ka nga im menta hagado nga im daga jinget ken ka ba hau kholu Blei ubala it yanga bat ubala aitino yala di nakabenta chunga snap hay gani kitian Finda puli bahaya gani sithi kamot ayu gani. Kumno pin snutho ba u Petras uang lasan arpnai ngale maru Chris. Lada pishu pen kelai kita interpret pin snolungo haba jisu lele la de mi pat na jing tap la de san arpnau la yap la mi pat sapu snuda ni perteu la kiu shabeneng na tade ula pa yu sim khoi hadu kala nong ko bekendai kam apostle hadin be Pentecost kala de buan bo Paul dang ikendo yu jisu kalenti je Damascus kataru ushuyo snow ye kata jing sawa ka bo jisu ye kren ndrei u Petras ni hey Paul ni wang lasa na pnai ngale maru Chris. Fi kataga ktien gadai ka mga kwa ba pinashai namar ngakwa pin ngan pinashai syo kandiat ka habang ang Mawjynthut jong ka malady kin mau habang ang ka malady ang ktien pareng ang self ngani thui pi kaniga mga ka ego kaniga jing kaniga ka nga fi kaniga ego kaniga nga sipo fin sham shitom ba ubriu ubapi ya tray kamu Blei la ne file nglo ka kamwat ki prepotero kiba uhe ba uni nga bat haba uni nga u im ngibsay uni nga malagasni ngani thui pinda uhe uni nga pim imacho pin pinwet not igibriu baro Nagtaga daw na Jingshakri u Blei pihapan snotho ba u Jisu u angin ikitin ununu bamot manwan buot na din chunga unhapan len niya uniunga unhapan len niya kanikaladi iya self iya ego iya taga maladi iya taga nga fi na pipuli ini siti Galatia nga snopla bangalap ini siti Galatia nang baar pa hukum ni singaba ngalap batang hagani kawai khat dan hado pratli kinga Sepuluh bahang tu tangga ke dekat ke baar peu dan hadu pratli kiktian ki baong nga. Bat ngasngot nat yagini ke ba ngapuli habang alam. Namar uang ni lasa nar pnaya nga. Kapamut ya uni umanga ya uni uladi upol ula sangar pna baru Chris. Baru ang kektian ke baar penban nga im kabamut uni nga u imru ula ada biak hendrai manga syu hendrai Chris ken u imanga sepuli im fi kektian nga hangnia ke khat ke baar pe ko dan du pratali bat ngakhwa bangan peni fi nang ni ba pite bin snutho ba kadan adu pratali balai namar u apostol Paul u de brio u ba kraw palat Haka jinglong jing im jo unado bau dan kena samla hadu bau Blei una penkelai u hadu bau na kelalong apostol u krau pala nubrio haka pertai u krau haka kamu Blei u krau naga taga dau ki brio ki ba haka pertai ki krau haka kamu Blei ki krau teng ka nga ka maladi ka ladi ka juyang akhman bat ka juan kani ka manga bat kani ka penspoilot ni ka taga jing krau naga taga dau u apostol Paul u ang lasa nar pna ya
yang nga haba ang lasa na pna yang nga mdei setia yo Paul mdei bersedia ni uang geding fna lang baru Jisu ndrei u apsu Paul ang lasa na pna ngan ong banganang ni ya unga jong u apsu Paul naman ngibaro hagajing ya yanti gajingi ngiton unga hagajing finap ubri ubi bom iler ke eru hendrei unga tudan finap ubri uba ikumam ubi itulat ubam idan bor ubi ikumba rublei ubi hok ubi khoi hendrei unga tu im bat ngan sedapen syai fi yakni nakata daw au sopol ni wang lasa nan fna yang ngalem balu kris na santanat ni ubri ubu ong aga shiki karen ga beningkong la pin pulin aga ni ga bible fin lap aga shiki karen ga beningkong dal nang ga khatsan pin pulin aga nang ga khatsan ga khat ga life away pet abu kren ga jing sarong wong ne ngan pulin khat life away wong smai ga jing sarong na ma jopi ka banga na ukres jisu bo try jangi banga yap halagasni fin tip yaw ni ngangi habal piniap malagasni na man laga pon ngila peniap kem chikem ngaji iyo nga ba man laga pon bila peniap ula yap laksi na rendang jong liu nga ula yap la ikum ula dikut mensim la pen ma le ndrei tang hadin shi bna le pem check ba uni u imbiang but usdang kop biang usdang kren kraw biang usdang le meng biang but de ne kita daw uni nga usek pen wit barabor ndai ki we ndai ni no yala de but day na kita daw nga kwa ngan ong if you also pol uni wang nga kren da kita jing so sarong na ma jopi ga mga dana ukris jisu bo try jingi uda ong ne banga yap man la kesni ga bamot kanik tian yap ala kesni kadai ga mga kwa pin sngo to ba bangi hap ban pin yap ya kita jing sarong kita ga maladi ga jingi mal kesni na mar unga berbor ushim jaka haki committee unga ushim jaka ha pulpit unga ushim jaka haki jingi sengelap unga ushim jaka haki jingi trek kamunga shim jika ga ying sem ga bingi tray ni unga u yang nakhman ni unga baru pun wet lo dia baro finlap da u yang ni unga nakhman u wet lo baro kha nya lo dia baro mat baro ye thot lo baro ye nya baro ye pet badai ni kita gadang kwa kan ong fe peniap ni unga la fi kwa baniat baru Blei jisu da mai da dumak u da ong mel setan shadien jonga melo Mawjynthut ya ki ya yanga ulang Mawjynthut yo Blei ni long Mawjynthut wa yo Blei ru habo mi nga singap ngan pen EP ni gapor fitip ne ngan pen shine na jing singap thu juga singapa ka jing ka maladi ka nga ka pen mi yegini singap angan pen shine ka pen mi yegini harum ka beningkong ka pen mi yegi jing snow ki ba per pin shai kadar nanga pen i ngala Jingshakri yo Blei la bon snam ngala ya shibon ngaru ngai kendo yo new ngau new uladi shi bon snam ngai lampat bat umen shwa ngai lampat mo new nga u jok new nga nga bala kapor ka maladi berbor fi ka kalau kum ke jing lampat kalau kum ke wrestling pinlap dan kapor bang i job mangi snot dan kapor job ni pin poy yang bisnoto bo new job padene kita daw ngakwa nganda pin fi ka malady kani ka ego ka self wala sing eng panon kam ktin English kani ngani to fi ka pin mi ye kini harum ki jinglo briu badan ka nga badan ka manga badan kani ka malady ngani to fi ka banin kong e ka pin mi ye jing sngaw ki ba per kum no ka pin mi ye jing sngaw ki ba per da pej ba ngani kawai pin lam yakni ba briu badan ka malady walis nga inga kwa ngan haban penon kam kitian English ang ni kawai kitian ka mga kwa ngan penon kam ni kadai ka complex fi ka jing sngaw ki complex namar ha kitian pareng kidan kini ki artli ki complex kawai ka inferiority complex kawai kadai ka superiority complex kabamut ngan pen sha ka ktin si wala isngaw yai kamala de ka jupin mi yegini ki artli ki jing sngaw kawai kade ka jing sngaw hapo ka jing sngaw po yala de ka jing sngaw bam yarin kat bat ki wai ka jing sngaw kum bam long ban yarin kat bat no
Kabaar pan kapin mi ya gawe jing sngau kata kadai basu sngau be halor sngau be hadrong sngau be ba tang mangi ngi dei ki ba khamalor ba ni ki wei ngi de nyau po ki be ngi de sngau hadrong kini art ligi jing sngau ki dei ki ba wanra sngau ba ki ba pen kha na ka maladi ki job leo na ka ni ka nga na ka maladi nganda pen shai ni ka baningko finlap ubrio nda habau don kene ka jing sngau ka ba umirngkat sngau po iradi kawan ka jing pen ram hau ubrio but nda haba sngau irngkat ngani tkhu fi usujinjar marway ujinjar marway mdei manuru ba penjenjar u mdei setan mdei blame mdei kipriu mdei manuru ujinjar hi la de chat bai ni ko bang kran na pe ba yo fi jinjar la de ubriu badan kani ka jing sngau ba usngau ba merengkat ba ki wei usngau po namar kanu kanu daw ka wei le se ka baningkong e ula ban mi na ka yeng ka sam ka bam da piang le se umi na ka jaka ka ba kham na chanung kandong le se da nang da stan le se udan na jing e ki ba la ban ong no kne usngau khon sweat ya la de bat nang tade usngau bam dan manu bat bat nang tade usngau bam dan nang da start ba khambi dan lele ba sngau kum ba meringkat ha ga dur ga dar sngau po sngau sniu brio sngau style sngau biang bat nga kwa ngan ong fi nda fi dan kum ka ta jing sngau hadien ba pila shakri yu blei filong jing wit dalade yalade nganum le ran mane thu ifi nganum le ran kata kadai ha ka por ba ngadang shisdang ban kren ga ktien ga jong blei nga julap yang ni ga wai bangam tip ba plan kadai ga ni ga jing sngau kadai ba ngadan ka maladi ba ngadan ga to ga problem nganda pin shai ba hai fi ka wai ga ba ngasham kadai sngap ha fi nda haba fi puli na ga ni ga amat manang nda ba fi shimya ga program ha ga jing seng fin lap kum ni nga lap ila dengan ai daga testimony kindia kidan ki por bala bu kran nga ki jaka kam shalong kandong haga bagidan ki banget ki bupli ki bampat na singutho e bat ngai la diru ngampat na singutho tang bakila ibet ban bu program nga bat nda haba ngalet kran na to jaka nda nga krente nga da don bor shisha ka jingpen sle ru kadan bat baro ki to ki nong kandong di bupli ki da yo jing snow da yo jing shisha ki da yo ka jingker khu but haga wing por bu program pat yang hang ne shlong ki jaka ki kham kerpang ndanga let ngayo idan ki pastor dan ki briu ki bal kham khli baninga but ndanga payang tu marsun yang ajrong ndanga yo iyo pat ba ngam yo isu ngayo ibet tangi tu ki briu ki bal kham shuai nga but ngam ngawirin kat but ki ngasu ngaw himanga makikim pet ibenya nga makikim kren snewe nga makiki ki kwa palat iya kaban sngap na nga here ngapat na bangadan ini problem ijing le jong bangadan ka maladi nga sngopo ngam sngur kat na ngayo yaki bal khamshuwa nga yaki bal nong yalam kakta yaki jing sngaw jong bat ngam sngaw nang shu ngan kren nga klet lot baro ka banga pen kre namar nga dari jing sngaw banga miran kat bat kitu ki priyo bal khamshuwa bat nga kren nga poy klumar nga ep nga si jinjar bat nga si kuat taman kut no jing pen sle rum dan hi ublay rum tray hi namar ublay ji tray bat ki briu ki badan ka maladi pinawat kan rai ka daw ka day nday ba penwit manu nday ki tu ki nong yalam nday ki tu ki ba khama ndan ma nyaw po e vi pinyaw po dalade nga nyaw po dalade nga dan problem dalade bat malaga snam nga yalam pat ye kata Malay isalok ki briu ki baduk ngani tu efi nang rung nga krentin ke jong Blei ke dalong ke jingger khu ki de yam ki de jaumat ki de shamyo jisu ki de yo jingger khu nda khot pat nga ka we ki yeng ka ba riu spa palat bat nda haba nga pet tang ke suki nga pet tang ki lights nga pet tang ke rukom shong nga pet tang ke rukom kren ngam sngir kat chu nga per khat bet yala ka jong ka jing em nga yo i yeng la jong per khat le jong i suki nga per khat le jong i jingdan jong a ba hang
de ngayo ila di bangala here sa tribe ngami ringkat syo but nang tanda nga kren msuthaw nang pet ig de priu ngamla syo kikila don jrong ngadon sa tabian but ngani tu ipi hang tapo ya problem gitu ga yeng kam sutho nga dwai kum no nga kren kum no nga mi nang to ngalang horrible nga pa ya jaka ka baklumar tam but nang mi nang to nga sep nga sngo kum nga num let syo du ga yeng nga juwat ya ni balay try lang kum to andre dien nga lap dega jing bakla jangahi kanong shun janga ka Mawjynthut nga kanay ka maladi hi mga snow po hi mga ngam snow kat hi aladi but ngani tu pi kita kadega bakla ngan ong no kumni kanang kambahapan ban bapidan kita ka jing snow bapi kamalor na mapitip iktin ka John Blei kanang snow biang pan ban bapi snow tu yu Jingshakri kuma ong Jeremiah nga snow sarong mga itu yu Jisu ngani tu pi bingi itu yu Blei but nga kwang nong ifi ngani ka kanang kamla pan ban bapidan hangta pidang dan bor dan jipsle wat la ngam ya sha bapindan ke jing snow ko bakamalor bani kiway wat la ngam kwa bapindan ke jing snow but nga kwa ngano fi kini ke jing snow fi kimi na ka malade nganget ngala ai fi kini ka sharing na ke jing sham jonga kan ya rap fi tang fi let ke yeng ke bakamri uspa bani fi kilomar thlem namar bapim snow ran ka Filet yang yeng ke bagi beliau ke nang di start pala ladim dan area pisno kumu kada bisiong akmat jongki bat pimlat keren bat ngani tu pilong kumu kadai pimlat keren sisa nomor bau kada tu keren bat dai nang kita kadang kwangan ong pi ngani ke por ki jing sngel ki pen men saw ke jing ya dan tiga jing ki pen wit yang kilong Mawjynthut kata kadai ke bang keren tangken dia ki pen mi jing sngel bopiar nga nganda pen i ngani jerong ba but nga kwa ba pin snow tu ba well would you snow real spa would you snow kimi pa na giwe gi snow ngan pen e fe ni pa dan gi blei bala shakri blei snow ba nga don ga balang ga he but snow di ba nga long superior snow ku ma jrong tam pet gi we ba gim ler ngani tu fi kata kham don baru blei don kata ga de ka maladi ga batrai fi snow ba fi kamalor fi kam snow style yeladi fi kam snow na kam snow start fi snow real spa fi snow ko ba fi kam ba brio yiki way kataru kadai ka ba snow tam ka ba blei sha yiki ta jing snow ru na ka ta daw nga kwa nga fi nga sa ong fi ba ka maladi kani ka maladi ka nga ka pinmi yiki jing snow gi ba per ay blei unweng yene na ga jing emchini la fikwa bandu igini baro khat shupet ba kebadan kam kedai peniap igatan rai kata kedai ndai setan ndai blei ndai kibrio de problem jong fi hi don kam malade kawai ke banga GUE singa namar ngadan sibun ban peni fi kawai ke banga GUE nakajing puli jonga yaga bible ngai i bat nda habaga malade ke taka nga ke dan ngajing im jobrio ke penmi ya kajing sarong kepen mi iga jing sarang. Hitip baga jing sarang kadai kabanya lam yo brio shiga jing jat. Nam da dan kam shuban kran ni gani na marbro hitip. Figa jing sarang kadai kaba Blei uda ijili mdai tangbo u isi mdai u ijili. Nga jiwang kapop kaba shirkhay tama yo Bible. Kapop kaba Blei lasha. Kapop kaba Blei kwa. Kadai kapop jong ka jing sarang. But hinlap habaka maladi ka im kadan jing day but ka jing sarang kapen kaya ka ni jing sarang ka jing im jobriyo ubriyo ubadan ka ni udan ka jing sarang ngakwa pins nga ba si namar bakan long balance si fingan pensay ngakwa pins nga ba fi walit kalat de ka ni de Blei ubataw yubriyo de Blei ubabo how brio yaki emotions yaki tagi jinx ngaw wali si em dan kakin kasi ba ba de Blei ubabo yaki tagi emotion kataga jinx ngaw gi bangidan baro de Blei ubabo ubataw hangi bangidan gi feelings kitagi jinx ngaw but ngani to fi ndangila IT show try ladangim dan ke jinx ngaw sarong hagi jing em jingi larangim dan ke jing shlur ngim sngaw sarong ye ke ege bengitip ngani thui fi ka ngakren ni ke jing sngaw ngan ong no komni ke ta ba ong ka Bible mo
Utaw ba sarong tu un sarong agani ba u ito ba tip inga. Fi bangale egi kraw ang Blei. Fi ila nangimdan kita gi eki erong inum laban ya chikman. Fi de bin sarong persya egi bol jingdum. Baka dum dai ban laban job fi haba pidan yu try. Pidan mo ta jing sarong bi de bin dan. Fi de bin ga jing sarong baka egi ba penting fi ganum la nama balai pidan yu Jesus Christ ga jinyam. Fi de bin sarong ba habadan menu yang persya yu Blei. Pinum la sya egi ta nama pitip yu Blei bude ba shisha. Fi kita ga de mga kwang anong fi ga de ba. Hari ke jing sarong ka mga keren mga ni ka day. Ka ba pisarong ya ka ba piklam sungut ho. Pisarong klem na siya na mabagadan ka maladi ka jingam. Nga joang i Gabriel haba pidan nongre mga jingam. Nga kwa ba pin sungut ho. Bahay ka ta. Pidan Gabriel ki bam sungut ho ya gani. Ki ba syuang bait ba ngiday ban pendam, ngiday ban penret, ngiday ban ya de ka jing sungut pen kainot ya ki nongre mbara. Ketakam dai kecing sarang ka dai kecing lek bit kecing lek kelumar kecing yam. Kamat pim dan nongrem kecing yam. Teng fi hapan yang haga jaka. Kapa fitip baka nongrem ka yang ka dai kat kum na Blei ka dai nakaktian ka jo Blei. Ka dai ka ba pisngaw tho baka ni ka ba yang ka dai ka ba Blei ula ay api. But teng nda habadan Gabriel ki bamut ban penwit ya kata ka ba pidan. Lada pisngaw tho baka dai no ba pinum sarong. Pi penrit no ila dia pi pendu no ila taka nongrem ka ba pidan ka ba dai no Blei. Tang namar ba pikwa baniya ya kecing sngoret kata ka dai ka ba bakla. Ngam kwa ba pin penir per ini ngan bu dengan ni ketin. Pihak banang ban pensyai bah. Ya ketin pride and principles. Kejing sarang bat kinongrem. Ken mau ujisu udan kan nongrem. Pendam melodi haga himarom. Pendam melodi hau pilat. Uyang baik wala na usamarwe nama utip ya kan nongrem gabawya. Upol pendam melodi haga himarom. Pendam melodi haga farisi haga sadusi nama utip ya jaka gabawya. Wat nom compromise ya ki principle. Wat nom pendam ya ki nongrem gibafidan. Haba bitip bagita ki day ki banak ketien ke jong Blei bat ki baday. Kajing ngawret, kajing sarang ka mga kren ka day. Bapi sarang hadu bapim tresyo ban itu ya ka jaka yang jong pi ka babakla. Namala da pi sarang ya ka babakla. Haba ki briyo ki pen pi pim tre priyang kadaw ka day. Bapidan ka maladi ka bapen matla ya pi bapim tip bapi yang jaka ka babakla. Day na kita kadaw nga kwa banganda pen syay bahay pi. Na mga yo iteng-teng yo what sarong what you sarong dan ibribo ang umta. Pi klem so to briyo sarong na udan nongrem. Fi nga kwa bapin sung tu bay kata. Ka jing sarong klem nongrem ka day ka maladi. Hari ka jing sarong kam day ka jing sarong habaw briyo udan kin nongrem haga jing. Ay findan kum kata ka jing sarong. Fi ngan pen fi bagi jing ka jing kaniga maladi ngada keren bahay kani na mga tip bagani kaniga badan kam ka maladi ngam tip langan hapan peteng biang kani imat na mga num lapan kot madagasngi tangan pen fi kandian fi ngalap baka maladi ka sniw adu kata ka jing em jauh bangai ngan bu kham tam yo bangai kamaladi ka sniw adu kata yaw briw namar kamaladi ka syaitan kani gawai haba kadan ka nga kadan ka maladi ka long kabari kadai ka bispo ka papimyo isabar. But lada fidan kamala de fin lap kini kawai pi mong palat. Kidan ki jing mong gibah piyo sengaw bagi beriu kiran tang malu malap pila mong. Kato kadai pila tut kadan ki jing tut chan. Kani pila bitar pimla sya kato barakhat kadai bagadan kamala de hapo jauh pi na kata kadaw ngakwa pin cek bam day setan day manu kadai kamala de kajung pi. Kajing mong kajing tut kajing penramru kawan na kamala de. He's snow rambat, pim snow long like jingam. Kat kapapile, pila kumba klapi snow ram sa la ma bu Blei do piklam la ma. Si yat sa gini kan mau gini ka pen kha ya ka wai bitep ka pen khai ka jingku slai. Bal ka jingku slai ka lam yo briu sya ka ka jing ban kia ka jing mo pen khat ka bengi ong ka tin preng. Kaya lam yo briu sya ka depression baru Blei usaitan yo traipat hangta namar pinawat ba yo na ru yo na kamala de. Takadaw nga kwa managasngi mga ong fi ay bapin snoto ba ujisu udakren yo Petras. Habawang to isan ladi upay kan san daga jingbitar.
uang yu Petrus shadin jong amel satan ban khat satan yu senran na jong kedai ke be andre jisu u hap ban o namar kani kedai ke ba penwet palat ye ke jing ai nanti cek bahaya kene la vidon jing mong palat phim la map shu phim mong than ye ke problem kedai ya fi ke jing ande ya fi kalau Mawjynthut ye fi ande ke Jingshakri ye fi na fi at baru play na do ba ke singa kwa bangan pen e fi tong ini petang ye kene ha ke voice ke ba la shine and pen e fi ha ke voice ke ba shispa ar punyo ngan pen e fi ya kene kan rap ngan peteng biang kene na mga kwa bakan da shy lut if ngan pen e na nong ngan pen e example ru na ga bible halo jong kene man nget men ta ga singing la pen e pi kene ga maladi kan dia man nget ka la long ga jing toy ka ba kraw e fi tang ini dwai ga kwa fin it ba le ding kwa fin pet ba ba gidun gi jing ja ga jing im jong fi ki ba Blei udah pen jahna man le you tang ko ga daw kwa ba ga maladi jong fi kan ya tang ini dwai ba fi kene ga por ku try nga la kreni ke ege ba mehika nga la kreni ke ege ba nga na shem ba galong jingwet nga try ka try nga try a Blei ege ni ke por kupa ngamlangan pin shailot ege ni ke ba nga kren re kupa nga kren ni ke Mawjynthut knang ba ni ke Mawjynthut ki numla ban pin thut ege ni ke ba nget ki ba yo snow ege ni ke jing hikai ai ko try ba ki long ki Mawjam ki num long ki Mawjynthut try nga try min tang sngi Bikin snow tho ege ni ke jing shisha Banato mentagi singi ke try kin dalong shisha ki brio ki ba pani upload ye ke malati ke chonki baro ha ke kerteng dong chi singi duai amen ku bless you bon blame ko ku ifi